Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kador ba shnong mapat hakajing yalam jung urang ba shnong ubaji walang kalayo ban penlong ya kador bar ban pen sngau pajba ban persha ya kajing ai jaka jung ka sarkar MDA ya ki Central Reserve Police Force ha sauli maudiang diang katai ka khubor kalawan na kasur pajba na mapat bat urang ba shnong uba je walang bat kasilyang khen hakajing ya kendu shakilat patai khubor ha shnong mapat Kador bar shnong kala deb banya taisani bat ki pai nong shang shnong halor ka jingai jaka chungka sarkar MDA ya ke CRPF da umen tirang ba ga jalla konrad ke sangma dangshen hadin balami lengba kila patai khubor Kador bar shnong mau pat kamsha bat kanyeng persha ya ka sarkar jalla lada ka wanra pan pensa ya ke CRPF ha ka jaka sarkar ba shipho akar ka badai haniu shilong Uba je walang ulai tu bahadin balami kajing persya na kipai ba anong syang shnong hakaba kim kwa bandu yaki polit central force hakajaka sarkar kabatmu ban penlong village kim ban penlong ka CRPF village lapen singyo uba je walang ulai tu syusyuru bakador barshnong kalade ban penher dorkhas human tirang ba konrad ke sangma ban pensange no yaka jing a jing ben ban ai jaka yaki polit CRPF kasih kibarui Tete halor jong kata ya kaba nakalian ga jongi kung kador parsno ya kaba ni kentu shikade hakabede baka sarkar MDA hapo kajing alam ga jongka parti NPP ya kaba kan wen no mardori kadi karai ba khnang ba kinong song snong di jongi kindon hapreng jong kajing songsuk kajing song sngai Bakum bakalong menta le se la panyo I bakati kum sauri kidang duna ki yang kisam. Tenrei kani ke caka ka ba nakaliang jong ka sarkar ka kum ka statement ka ba la penmi na chief minister. Tenga kwa ya ka ban penpa bolong ba kaya jan ba bat ka kentot sauri. Kaya jan ba bat ka shinong sauri. Kaya jan ba bat ka shinong maulong. Kaya jan ba bat ka kentot mauyer lane kaya jan ba bat ka kentot mautari. But nalor jong kini kishnong ki baladon lupa hangte. Te syaka diang syakamon kini ki jaka private. Akaba menta kini ki riu shimet kila esdang ya kabantei kilong ya ki yeng kisem ki joki. Te dei halor jong kata ngi iba ka future la wanra ya kasi RPF camp permanent campus hangte. Te kan bu gajing e ka background ya kinong shong shinong ki badon hapo jong kani ka shinong ga jongi Pat yakin ang siyong ki badon hapo jong gani katahan ke jong. Te kata ka day ka ba nongkong ya ka ba ngipen pao ya gajing persya. Te ngimla ya ka ban manong ba lada wanra lani lada shift ya ki CRP nang tay na po maula lani na kiwi ki jaka ka ba kisusyong temporary hang ni hapo shlong. Ba kanbit kanbiang. Te kumbang ingiyo ihi ba hangtay ha maula ro badon gajing e ka ba kraw. Te ban lada ka juhi gajing e kumba kinong mga kikima balada shift shene shapo sauri ka jongiru ka juhi kinong shnong ki jongi kin ma ya ka jinge banalor kataru kum ka shnong mo pat hi brokowe ngingila don lupa ya kowe ka central force bagata kalong ka border security force te tang na ka beta jong gani kowe ru akabapun ki kep na kalian ka jongi kum kinong kit kam shnong ni hap ya kaban Kena jingtia arbaji lai baji kami kaken ram hapreng jong ki samla jong gashnong bat kumju ba kini ki BSF Jawan te ngisngo ya kapan ona kalian ka jongi ka dorbar it is enough te ngim kwa shu ba ke jinge ha ka im lang kasalang kanang ya sotap la kalong menta la ni haki sngi ba ki por ki banangwan po sauli ka ba ha po jong gashnong mo pat ka marsenda bat ka kampus jongka RGIAM. Di hakabede bakani kapang tinakalian ka jongi kum ka dorbar shnong mopat. Hadin ya kabangi ni yo snow ikijing penbana bat kum juru lumbaki kot kubor. Tingila ilum ya ka dorbar kerki men sngi nongkong kata kalong ka arterik September ajar akuar. Ban ngira pen snow ya ka penta hakamat jongka dorbar. Berkasur jong gador bari kalong ya kaba ngipen pau ya kajing persya. Barabang ngipen pau ya kajing persya nakalian gajong igong kasno. Ni
kentu bangi kerpatu yaki nong sensyar ibadan burong di jongi ya kaba kin recall ya kan ke decision lani ya kaba kin perkhat bian ya kan ka rai ke jongki ya kaban wanra ya ka CRPF campus hangte hamau pat soli bakadau kalong kumto hakaba tang shi unit kabadon hangtai apo maulai ba kipat nong song shinong jong ka maulai kila penong ya kejing yaki namal baga kta ya ka shong suk ka shong shngan jong kinong song shinong borokowe ti haka ju ka nong rem hakaba ni hukum ka shinong mau pat i borokowe ka shinong ka ba kwa ya ka ban wanrat ya ka shong suk ka shong sang ka shong shngan haka imlang ka salang ti nginyo i ba lemba ka jing don jong kini ki Central Forces te kan long ka ba shitom shibun ya ka ban wanrat ya ka jing shong suk namar ngi sung thuo ba kini ki Central Forces kimla ya ka ban ya ka ba ong haka ktin nong wei ban ya socialize lane ban don kata ka jing ya im ka bala ban ya rengkat haka perkat ka pertain lane haka rom im